Ka Joint Action Committee ka hima sayang sa sisien kala perten basa sisien kinlei bentur pai ba biang sa ka office jong ka khasil sa Tulmas District Council ngada kamla ban pen phai biang ya ka snat hima nongwa motomor sa ka hima sayang bat banweng no yoling do ka hima sayang uba ba syamphang thaba habai kren bat kilar thai kubor chairman ka GSC uba Purning Star Shabong uloong balada chief executive member kaki HDC uba Titos Welkhan harengkat bat executive member bapai yakilaka uba Jambor war la kimla banle ye ya ka jingdawa ka chongki kipai ba ka hima sayong kinwan ban lum lang biang sa sisien hakmat ka office Iwan mentahang ne ban pensai halor ka jing kentho jong ba Titos Khan ba ka jing ya lenti jong ka jing dawa jong ka JSC kalong ka jing le ru club rengi so ban pensai ba nadu usnem arja ka khandai hadu kini kisnem go mentah ki ba bon ba ki ba uskat tri mane ula dapan persngau bangila IHT sa CM bar kumjuru ngila IHT sa iam in charge badai iam ber in charge kana ilaka haka jing dawa jongi kadai kawai artli kimat ka bakam sofia kawai ka long ba habai dei ba ka jing IT sop ya ka tai ka nangwa mo tembur bat kawai pat gabdai ka jing bombiang kerting terekam tenal yang jongi nadu kita kisnem ngilai dawa na kapor Henry ui ba nak liang ka konsil kam siam la respon kajing pom respon jong kan konsil ka pau hadien ba hak khat atrik ber kong ajar par ban nak liang jongi ye bu opemen ye CM ka KCC ban ye kendu ban ye bu din halor ka kam Henry andai ngilai yang tai CM siam lawan po office ka pau ba u thok yangi kum ka JSC bat hak sitarik ber ar ajar par ngalet nak liang jongi hak kapor kum ba khat ar baje ar PM janmit Ngilabu upiman biang yo ba Titos bangin dia kendu bangin dia keren ye kam himasima ya jeng dawa ka jongi Henry hak te sngi ba Titos ula jupa bu ba ngimla su ban kendu dan ngamla ban bu upiman ya ka JSC teleng pa kan ka jing bom wa jong ba Titos ban ya keren ban ya kendu nalian jongi ya ban sim ya karai ba in sim da direction ban hak to sngi yiwan tang khandiat hak to sngi ban wan po usil ban pan pau ya kadak ba ka halor ka jing bom le jong ka district council Halor ka jingkran yang ba Titos no sobat am kadai ka jingkran belum. Namar ka diskusil ka KCC ke bangi tip kadai ka office, kam dai ka office simat. Ka bumut ba lada uno ex member hakipor ba lab ladap ule ya kam bakla kadai kamram ka ba ka kamram jong ka isi ka bamta ban penbet ya kata. Hakusna marja Hasan ka jingi IT sop ya kata ka nangwa mau temur kalong da ka jingi sains sop halor hang to po office trikam jong KP Pangniang. Henry hadin pat hakajaka ba ka diskusil kan pet ya kita kendon ba Nio karai nak hima, nio ka jing menjun nak istipunti jong ka hima sayang. Henry nak liang ka susil kam siam la le ya kita kelas super campaign. Henry halor kata ka jing le bakala jong isi ka barim kri kamram jong kri isi ba thamai kan penbet. Lada umna penbet kumta umpat bit kan balong tau iam in charge lekan umpat bit kan balong usi iam jong ka susil. Habai dai ba kata ka jing kan jong iam jong ka hima jirang. Hot kumbang ikran nak support bangim don daw ya ka yo sim jong ka hima jirang lane ya ka hima jirang ane ka jingmi jong ka kantin jirang apa dai ka jing dawa jongi ka dai no tang na ka daw pa ka jing ITT sop sa hima jirang sare ka we sawi pat ka lomba ka jing ong jong pa iem jong hima jirang ba halo kata ka jing keli jong pi na ka liang jongi ngilayo kopi ba na ka liang ka kikhun ki hajar jong ka hima soyong ki ba syong pa mo temur ki la withdraw no ya ka to ka jing yele sno sa po ka hima jirang namar ba ka dai ka kam kadai ka jingle thurmur ka jingle torti jong uleng do jong hima soyong ba siam la pet la jingok ya kito ki khur ki hajar chak to ya khando ka siam tena kata ka daw maki hapden ka jinglong khun suat ki haban wa di okbi sino don kami haba don nong wan kam wan yarap te kim ban sei ban lisno te hadien ba kilalap ban tip jing siapat iwan phai biang sal ka jong ka kami tai nak liang ba Titos usong chai ban ya da ya khando ka siap ngasu ba ong ba ka ne ka dei tang ka jingkan khana namar ka kam ka kerencam ban ya khtien namar hakum balong po mau temur kajing sya ban ben nak kapor kita kikur ki hajar jong hima temur hak asam kajing sya kini ya kajaka kajing sya abar ngam bar kajing wan sina surang jubor mental ini kasar ka asam kawan ban peniyeng ro umang put apo nangwa mo temur tengi mi ru em ban nak liang usi yam un sem lakran helo kan lande un ajing tho Syau DC jong kari poi district bagi le jurip lang yang to jaka bagi le pet bagi la ban sya skor ka jing jong ki handai kalau bas musi ba nak liang usi yam ka jingkran jong usi yam bang banyada ya kende usi yam ka sulong metang ban tang nak ka jingkran khana jong handai ka ka bangi pau ka ba pau kalau ba usi yam usi da betang ya itai building jong ka susul syam ya dai kende usi yam jong ka susul balai ngong kumta nama la dangilet kita tan ke nangwa mo temur
ba kila bun ba ki jaka ki bala syak klong siap la syak klong mau de ki khat asam balai une UCM sem pendon kam da kaneka de mekhalia transfer of land resolution act 1971 ajing sya ka to ka an kala khang persya ya ki bomdei ki non tribal ban le business le ban kam jaka ban ti kneu siap ne ka jala ka jongi ada udai sisa uta UCM banyadai kneu siap balai pendon kam ne ka an berpistomi ki to ki berketi le ka ne ber khat ka dei ka jingkran lapla ka jong u bu kran klam ka jingmut bar ka jingkran jong u ban keno yang i ba ka jingle jongi ha to sni ka dei ka jingle riu klau ka so ba ong ka dei UCM ba le riu klau mar kila don ki an ki ba halor ki ne ka jing sensar khadar halor ka jing bat ka dei siap don ka an dei balai pendon kam ka an sakoi pat ka dei halor ka jing pendon kam jong ne jong ka KTC ya ka dei ka the United Khasi Jente Hills Autonomous District Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 kane ka ak la ka deu sai ba uno kli nong sensar la bandai rang ba snong ne la bandai leng do ne la bandai UCM la da open khenyi ki kendon an ula ban jong ka section 6 ula ban sa wen ane ula ban cha suspend handai ka diskonsel ha ka jaka ban pendon kam ya kane ka an ban suspend yo ba sen phang taba kam se male kumta ka su pendile ka su pendon kam de ki but beper ban penbat ban bat bor sa yo ba sen phang hadu menta ki ski kumta ka jing kendit ben riwa ju usna marja khandai kuman suang no ngi ha to por ngi dangi poi sekerta jo jing no samla te habangi poi sekerta jo jing samla kamram jo ngi kum ki samla ban pej uput usam jo hima habangi pej uput usam jo himang pan ki RTI de pol sosial ngi lap ban ya katai ka jing IT saka no wa matum te henrei ben ong bangi kedit ben riu kata kalong bangi kedit ben riu dirfor ngaso ba ong makata kalong ka ba bakla henrei ka jing pan RTI jo ngi lap ya kata ka jingle sop la dam dai bangi pan RTI to usnam arjar kat kendai ni nam lap ya kene ka jingle buitu ikene ka jingle ya lilam hima usnam aja khasan tengi tiap nama la chule sop bandi ya kata jaka de kata nongri mengiru ngim tiap te dala dangi tiap ajin ngi la khang hausnam aja khasan ringim tiap na ta kadang ndangi la yo ka jing tiap lomba RTI ho jakat kendai ni sa tiap ni sale de tang kata habe dai berka RTI ka bangi pan haka bangi file po diskusil ha ka pratir ki Julai arjar handai nilai pan ngene ki kot kislah ha bere ka jing penlek ane ka jing IT ya kana wa matumur sak hima jirang henrei ha gine ngene ka RTI ka bangi pan ya ka to ka ka ba open sai uba jambor war sem include ne ka RTI hangne itu sai ban nak liang ka diskusil ka don ketiru ban buri ya ki kot kislah ki ban nak liang jungi ni pan dak RTI halot to ki kot kislah hajing sisa London kum kita kikot Islam ke banan du usnam aja sipau da du usnam aja kapsau balai panbet balai kan kumta balai kam sembet lang por bangi pan RTI mangi ngi bawat ke sosial kadon benta ban penken buat kini ki anji kanun ki baladon lupa nah kata-kata ngi ba kane ber khot kede ke jing bombyang jong khamtam une ka isi ke bamta kajing bombyang jong ba titos bandong UCM kajing bombyang jong ba jambor bandong istimewa ber in charge irka kumbang aban menne lada kadai kajing bakla jong ki boman swa kadi kamram yo mentak ya bang lada kimna pembet ki kemuri biang bandong kino dalam